Kinong yalam jong ka KSU South Khasihal District menin kasni kishtarik nailur ajar pusan kilalet benya kendu executive member jong ka tanat trid halor ka jing yorong lan bat ki barjala ka ne jela lamba ki slip ki rong ba pher hadin ka jing khandra barjala jong ka seng habakran shiklat pathai khupor president jong ka KSU South Khasihal ula ong ba ka seng ha ki porman shwa lada ki khandra ki kot ki bri ki bana bar ka seng ka yo bet ki level clearance certificate jong ka council but ka mikhalaya identification regulation safety and security of migrant workers araja arbho Andre mata usnam pat kilayo ekislip kilai tali kirong bar hala ka jong ka jing soy shu ula ong na kalyang ka seng kampit shu ikita ki slip ke bala soy hala ki jong ka rong Andre kan pet bet ki police verification pad ki NOC ne ki dor barshno te habide mentak sni nalor bangi kendu ya IM jong katanat labor te nagaliang dang man hari ni kisni niyo ego ki city ke ba ki address changal presiden jo KSU South Khasihal kalong ba baki pentip lem alor ka jing sya nyon jong ki hang thi kalong ba kidan ya ka jaka hang thi hapen thaumdan ka bangi ong ka icamati ya haba kidan ya ka jaka hang thi kidon kita ki dekhar ki basawai kata ka jaka te kata ka jaka kalong baki aiwai pa jong i na du ba idang don ten rai hadin baklat pa ki khun ki kwa bani hapen don kam hino ka jaka te kila ong bai kini ki dekhar ki basawai thi baki de bani no ten rai kila ong arsin laisin kim trek bani ta ka ju ko poru ki pentip sanga ba kila ong yu sordar ru ki pentip sanga kaseng ong bu sordar la laisin sosing ki complain ru kim le ri te habia dai menta ka poi city sanga kaseng te nakaliang jungi habang iwan menta sa council ni supun lang ya ki bai joki ba kinwan lang ban submit no ban address ya kani ka jing ujor jong phi sha UEM jong ki ilaka kanang bo ula ban pek kat kum ka khandau siap ka ba ki khasi ki don hok ban yo bara ka ju ka por ni la ya don lang bar kaseng ni bai ni la ong bai hapok khat saus ni ai por ya ka district council ba da kanu kulenti ka dei ban sim ba kini ki try khandau hang thi ki dei ban yo ban pandon kam no e khandau klem da don kanu jing le si kila ban ai ya ka jing mahami usordaru bu unsim no e jingkit kli kham kloi ne le si na kaliang ka council kam chim hi kata te habi dei kata na kaliang ka seng jongi ni ap kata khat saus ni bat hadin khat saus ni lada mdon ki nu ki ban sim ye jingkit kli alor ni na kaliang ka seng ni hab ben le kum ki snem ki bal adep ki bang yarap ban penbom ki yeng jong ki khar ki bisna bi an ya ka jaka jong khasi ba ki khar ki le alor ka jaka jong phi kalong kum ne ma ba bunsin hi na du baklat pa jong te nila simti mangi ki khun te kalong ba nila lit chwa da ka tien ka bajam ye ki yong ba nila aipor ru ban nila penmi no ai ki na ka jaka nila aipor katu ka na lai banai te kata ka lai banai jong ki kam poi shu man ka por man bakut kata ka lai banai ni aipor biang ki pen e man ki yale titmu da ka rukom ban pen mensau yang ya kata sini wadi hemban jeni la sathap te ni pak ni dak ni terpat ya ka office jung sodar maulong office jung sodar maulong te ni ong ba tin yarap lem te ni la ada ka jing tho ru la sien te ni ong ban saya pet nala kata ru dapoi ka no la ha dim long pin pit khiai kata ni suye up abakut kata ki jing tho jing ni labu ASEAN adien kata pa I dang hakini kisni bla ada I para jangai la le ong biang ha yeng jong sodar kat ta ge yeng jong tei bari te ki ta ki Jakarta na te ki ong ban se le ni pat ni la sha su ni ka na ma bangila ila sutu mo ki bru ki bom usia bom thar bom chen sutu ni ba thar usia ni sutu mo tadi tang kata kadang nga tempat siki nga kerjun si bahir jangai perasan na mulang dengan superpan ong kerpat lem ni presiden na po seorang ba kila yang ban yarap ini te I presiden pat da kejing kulut mensim ila koloi ban yarap ini ba ila pa di ka sini pemerintahan tang kata nu che he tu chaka jo kajing he kam da he fai ka don tang lai ekar ye lai ekar nomor kidan ar lai jaka kile iu to ki barjala ta ki tre iu bisna kita nadu mensua gitu aslam di banong ya kata bakiwan hot ngaru nadu por badang rit mengerti le sa angtai I pajami pan bat ini hajmi ki pensong wise nam ya ki pensong wise nam ta hadian pan menta pan ini pan
jenjar mangin hadian ini senti mangi tu ta jami lakat untuk mas krat ta jami ki sim chance ki kamtra ya ke Jakaru takakapi Ngamar kanton jimut ayu ban isu ya kan labor clearance certificate na du mensua bar kunju ban keslip lada ngimla ban be ikibreu ki bom siu lani ki bom panbiang ya kakot dikata ngilas nu tu syai ban haga ju kapon na kaliang jongi ni ong ba yin pek ban yin kmi habi dei bat in ya trelang ba ki klik no sinsyar kamut ba ki klik no sinsyar ki dei bendon ya ke ikhtiar ka ba kinom sya e gini ki beri ki banabar ki ban rung haga snong ka thau jong ki klem da jibiyo jimbet ya ki klik no sinsyar te haga ju kapor ngela ya kren sibun na kaliang IM ila pansyai dan ri ong bai bangin nomla ban pek da ka council ni hakan aiwai ba ki beri banabar habi dei ban kalebor clearance certificate bar haga ju kapor ru nilai keren syai ba nang ni sikmat na kaliang kaseng nim sangi ujung kurang ni ya baik ba ni nempet syu iru ya ka an jo district council nomor ba tani kamdei ka an nomor ba kimla bande ba haga ju kapor ru ni sutu ba kamdon ke ikhtiar bande kamu ni nimbes syu ya ka labor clearance certificate na dian security migrant worker a katuru habia dei menta na kaliang kaseng kila dawa di kipor ba uga arjar pasau kila lek ban amen ndrei ka basa menta kala de ban amen ka basa menta kalong baik stang gong no te ya katuru habia dei menta sipor ni tharai nginom pechu ka ba kanawrim juga kaseng menta ngin pej be ya ka ai ka NC ba piyo ni kini no sinsyar ba sya ya pi ba kintre ha ka tu jaka ka ba ar pat ban ni dei ban yo ya ka police verification na ka jaka ka ba kiwan juga ni parjela katangin bis dia dengan tanah nomor ba kakani sipor nomor kalong sting palat buat dia kata ka safety and security migrant worker aku ka sting palat nomor batang san phone ka katu ka dei bu submit tangi ipik bari adhar nang kina po long po kila yo bandrung bantre barhaga ju ka po na kaliang jungi ni stick bitang kata ar kamu ba timbiang ka police verification ya ka certificate ba pidai kita ki skill labor bangin itu barhaga ju ka poru ba pidai ban yo ya ka NOC na ki klik no sicha laki sya na em ya pi ba kinyarong banbu ikinong trade dakar haga tu jaka bat nga kerpat juri ki kontraktor di bakidai ban penduna banwa ikinong trade dakar pensitom